Ka sengsan Partai United Democratic Party Umsning Constituency mentegasngi kelala awan Sdang ya kejing Ialehkai football kabla penlong Hamadan Dihar ya kabla tip kum ka inter village football tournament ya kabla temu ban penlong nak benta ban kentiu ya ki kam Ialehkai football nak benta ki samla Shillong ki bahap hapo ka Umsning Constituency. Kum kejing saki ya kejing Sdang jong kene ka Lympung ki nong ilam jong parti UDP ki lawan poi ban saki ya kene kejing Ialehkai ki bakentup nadu uba ADG Kharbani ubri presiden ka UDP Farmers Wing jong ka distrik Bhoi kumukongsan nang tau uba RB Shadab ubri presiden ka RBDSA uba Juban Swer ubri presiden ka UDP Youth Wing Bhoi district uba Biastar Seliang ubri presiden ka UDP Umsning Circle uba FA Sengkli ubri secretary ka UDP Umsning Circle ka kong Lapang ka badai ka presiden jong ka UDP Women's Wing ka Umsning Constituency kentup de yaw rang ba Shillong ka Shillong Dihar uba Romel Lengdo lembat kiwai hagani ka Sdang lapan long arteli kijing Ialehkai kawai kijing khon kablai khon hapdeng ka kenjon umran persya ya ka saat ha ka ba ka saat ka lapan rem ya ka kenjon umran da arkol la shikol ha kijing khon ka ba arpat lai khon hapdeng ka jarasi persya ya ka saiden ha ka ba ka saiden ka lapan rem da arkol la not